kublai kejanmit ke besuk bekemen yaki perlong baro ngadai bak pendap lang muksor balong hukumu Managing Director jongga MPSS Security Agency kabadon that mutlong si pramer himut ban penapa ba managaling office jongi ngidon kam ya way security guard katslari nyo hajar si banai ka jaka sa ka bam free ladon kino ki khun samla ki bakwa badon po rilum kasi chantia bala pas class 8 chejrong karta ka bakhat phra tu sau phelsnem la one interview la shai ka sni lai ka way trik banai ban nyo arjar rusan hangte hapo office jongka MPSS Security Agency haka por ka bakhat way baje hadu khat ar baje mensngi ladon kino nagaling ka office jongi ni pidang siam ha ki pinwan chigni interview lane ladon kino ki khun samla ki bau kwa manwan training ro tengi pidang siam ha na du ki kenthe ki shenrang du ki long kmi ki long kpa ki khun samla ki ba ladap kerta du khat phra ru sau pheu mo ki la manwan apply la sha pidang yo ega form tengi menta ngi don kam kumba live heu ngut kenthe bat shenrang le pikwa sam habal wan kloi shakaneka jika training jongi ni dak pediang yepi ya ga jing tip ko ba company phila ban phone hau number jonga ranyo pra arsan khandai a lane ha ga jong w phawa pra iwe lai a pra khandai iwe sau khandai no ki ba kwa ban tip company chipang gi kam gi jam jong ga security phila ban page hau channel jong PK28 production dengan scam phila snyau thu de khu play shibun jai hind